Kanarmpe Youth Organization kalaplino ikaslam ay jinghikai kumno bandang lekai bol nagabanta ki khana shinrang bat kantei katei kaslam balatip kum ka football academy kabanlong kerpang ki khana ki banadu kan rius nam karta hadu ka arpos nam karta kabanlong hanongjri kabaha papo ka CNRD block umsning riboy district Hakaba lapli paiba eka do ba never said makdo uway ni kidukhat ka executive committee ka Riboy Youth Federation RBYF Hamadan Nongjri haka arpoi terik urisau arhajar arpaulai Habakran haka jingilang uba never said kumukongsan ula kentu juri kinong yalam kanarempe youth organization bekidi banlong kinong trei ki basta bat ki bateli klamdan kanu ka jinge pher jingmun hapadang paramaki Kenang bakan pentelun ni kajing temu ban seng ya kashlem bat ban ai kajing syakri ke bajanai syaki khun heb bat ki samla ki badon sab hakikam le kai bol ki wei ki baladon lang ki kentup yuba RB Shadam presiden ka RB DSA ko musumbut kongsan ubala penpau ke jing diau bakari boy district kala sei shibun ki rangi le kai ki batben handrai ka longpat ka district ka bamyo ikimadan yele kai ki babiang wat lagi bor sarkar ki lakular na kapor syakapor penban kimshem la ibet hangno ru Henry lo ongpan baudon ka jingkermen bashisin ka sngi ka sarkar kan sapai khman ban penyo ikimadan ki babha ha ka string ki weipat ki balai sakilang ki kentup yuba diption renta thiang ubala mi khman na ka Meghalaya Football Association uba Jeffrey Warlar P uwei ni kinong ile kai ball nang tau ba James Bond Jana uba deu chairman jong ka Nongjri Town Dorbar uba Ferdinand Thank you president ka Nongjri Sport Club bat ki wei Hakate ka jingple la sakiru da ka jinge khunye le kai ball paralok ki khna ren kata hapadang ka umsning grassroots center persha e ka mauhati grassroots center Kade haka atletik la kade haka football ni jupau bat na kaliang jong iba Jeffrey mentai la keren iong ban nari boy kimi ki bakum kita kum la keren menne bat kalong jing shisha ba haki baro ki benta jong jing le kai kari boy ka pau hakmat Hendrai ka ka bang asusi banong hang ne kalong. Baki facilities na kabenta ban penbiang. Yang himadan hari boy ngiduna palat. Ban ngimdon ni ngalu banong. Kidon ki jimkular ban ai ya kamadan kurkalang. Ka football tof hendrai ka taru klamlong. Ya umsning lawan pe lawan teu ka tarum long. Ya kanong po dan pamsim ya ka tarum long. Lano kan long am tim sio kat ba hapo jong ka jela ka jong ni kade ka ne ka district ka ba ai nam ka ba ai burom ya ka state ka jong ni Kanarmpe Youth Organization Academy uneu sembai mendau pilatung ulas pe ulas nang kilung kasyong api kumno mapin sumar kumno mapin ayum kumno mapin hepersan namar biha be kendu shibun gi jinga ngasai ken mau ye gi jingi tu kana Sebang armut ki breu ki batei ya ka jingtei. Uwei ka jingtei ju long bong latei alor ka jaka ka pemandan ka basiap. La ong ba ka jingtei ju la dep kloi. La ong ba uslah ulahap. Kal kalabe ki jing slei ki lawan. Bat ka ta ka jingtei ju kala kelon bat ka jing kelon ju ka ta jingtei la ong ba kalong ba kra hadu kata. Bat uwei penum tei bustan. Laong bala shim ke pot lagi senam ban pen bahaya kata Jakarta juga. Ulah snai we jing te juga lor ke Jakarta baskam. Laong bau slap lawan kan kalabe jing slei gila wan. Hari kata jing te juga long kaya ini skam si junom. Bat kanum kelon. Kai ga bang don man pasat. Hani janmit kelong. Nak bentakan Narmpe Youth Organization. Haba bila pli ya kan ka football academy. Kadai ka kam ka bakrau. Ka bakentiu ka dong riboi baro ka we. Hari ka ay nga bang akwa ban keren kalong. Babi habi kendu si bon ki jinga. Ki jing tunjo ha ka jingam. Ka ban nengkong ay binya kendu ka financial problem. Ka pisa ka fun. Na ay binyo. Banwan rai ki kena kat kini bobon da ki spangot kam dai ka kam ka besok. Gumongi presiden ng RBDSA. Ka jakasa ki di bandon ka pabiang. Kamadan lekay ki di bandbiang. Ki school ki di bandon. Kikmi lenti ya ke kum kita i facilities hagi ne gisngi ba menta telada kum kita i jinga bikendu hirandin no ke jingja burom kalong ya gedong bat katanya bro kowe ban kentiu su ya kene ka kam jingile kai hagaba ni pai sakaliang ki samla senrang kalalong ka ba bet bah
hagaba ki babun naki klub lane naki seng Tremont Sngobha ki juron ya ki tournament ki baper dan rei hagaba yade bat ki samla kentai ngi iba kim dadon than kita ki tournament de nakane ka jingyo I ka jongi ngilai kendu bat kinong yalam jongka Riboy District Sport Association lane ka RBDSA hagaba ngilai kran ngilai tai sanibha bat ngilai yo ban peniaj in collaboration bat ka RBDSA ya ka Riboy Women's League ya ka ba ngila Depshan agni ka snem ka banta bat shen ngin sapenlong biang ya ka second league na ka banta ki women's bat hakabangi pai pat hakabide bat kane ka jingyo I ka jongi kumno ban seng ya kane ka slam a jing hikai football kalong ba nakaliang ka sorkar ngisngo ban ai kublai leng ba ka office jong DSO naga district ka jongi hakabakila seng ya kini ki slam a jing hikai ki grassroots center bat ngi pha ya ki khun ki jongi bat kite ki grassroots center ki trekam tang ban ajing hikai nadu ki ya ki hap ki baret ki ban reusnam hadu khat arsnam dan rei hadin bakila dap khat arsnam kate ga sentar kam pediang syu bat kane kala penlong ya gitu ki ba light na kate ga sentar ban nom nang ban phai se ero namar kim don jaka ka ba kisuk ban lek nane ka ba jan ba ki kin lek ki kmi ki pa kin suk ban lek bu lek shaw te kilakut no kumto kikut lakakut tang sudep ke grassroots kim don syu kata ka weipat ka sentar ka ba ban ai kada ka advance coaching tede halor kini ka jingyo I nakaliang jongi kum ka organization harengkat bat kini ki coach ki badon Hariboy ngila persyang ban ya selok bat ki ban ya tai ban ya thir bat ki namar ba kumba kitep ka advance coaching ni Hariboy ka don tang ka we ka center bat ka don sikde ki than bhormbong bat kala pen na gini ki than sning ban lek ban pha ki khon khat ar khat lai snam cha du satai ka jenjar bat mnot hi ban pha mo tang ki khna tede halor kata ka nongrem ngi lakut jingmot ban sengno yakne ka slam ai jing hikai ka ba nadu ki hap ki baret ki ban reusnam hadu ki ba arhusnam kide ki samla hakaba ka jing hikai hagini ki singi ki ba mentang ngindang persyang ban peniat suatang arsin steo sing thoding bat singi sajai nak benta kini ki group ngin sapia haki lagajong ki age category narampe youth organization hakini ka sngi pli ki jongka ngi sngoban ai kublai ya kitu ki riurang ba ki balaya snok tilang bat ngi kum ka kenhon ban ya no sne ya ki jingdon kam ki jongi bat ban pelong ya kini ka sngi ka bajam bat haju ru kapor nga sngoban ai kublai ya ka jing shania jong ki kemi ki kparu ya kini ka organization hakaba kilapha ya lagi jong ki khun ki kti ban wan register bat kini ka akademi ki jongi la kumno hakini ka sngi ngidon hapo shispa ngot ki hap ki baret bat ki samla ki ba lawan ban penyaso bat kini ka akademi ki jongi ban ngech skam ba nang ne sakmat ba ngindang la ban pediang su bat kaniru kalong ka jing pentep balik se mentala jan ki ka exam na kumta ki kena school te kene ke jing pediang le sengin peniaj menta sipor ngin pensange so sipor hadin ke exam kan sadon biang ka admission na ka benta kini ki bakwa banwan ban hagni ka slam ajing hikai football